Nyngkong nyngshap eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad bad kumjuh ruh ïa phi ki paidbah kiba la ïa ailad ïa nga ba ngan wan khnang ha kane ka shnong ka jong phi, ka shnong Sahshrah. Te nga tharai phi la ïa tip hi shaphang jong nga. Bad kaei kaba nga wan ban ai ha phi mynta ka dei ka shaphang ka subject jong ka jingshai. Baroh na pdeng jong phi nga thikna hi ruh ba phi ïa kwah hi ïa ka jingshai. Phi la ïohi em, namar kata man la ka sngi ha ki kot khubor lymne ha ki news channel TV bapher bapher, ki bun ki briew kiba pan jingshai. Tang shu bakla tiat ki la pan jingpynshai. Te dei na kata ka daw ngi ruh ngi phah skul ïa ki khun jong ngi khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingshai kan. To, nai da ïa jer than mo ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei tang kane kawei nga kwah ban ong ïa phi ba phi ki paidbah jong kane ka shnong phi ïa long shisha kiba da ïa don bok haduh katta katta. Namar ba wat lada phi khlem ïa pan ïa kata ka jingshai ne ka jingpynshai ruh, hynrei ka jingshai bad ka jingpynshai ka la wan hi lyngba jong ngi arngut. Ne phi ong kumno ne ma'am, mo? Ni, naduh mynne kren jingshai sa jingshai. Mynta peit ka bneng ka dum shah shuh ra, lano kan kynshai shuh noh hi. I kong te phi wan ni phi wan ai jingshai ne wan ïalap niam ne? Nga wan ai jingshai kan. Te phi wan ai jingshai, te phi wan ai jingshai ïa kaei? Nalor ka lait liki. Te kumno? Shu shai shi shai, khlem shai shuh naduh mynne. Jai jai paidbah, jai jai. Namar kum ha ka juk ba mynta ngi donkam bha ïa kata ka jingshai. Ka jingshai ka long kumne kan. Ngi donkam ïa ki nongïalam jong ngi ba kin long kiba shai. Khnang ba ïa phi ki paidbah ki lah ban ai ka jingshai. Kum ma ngi kan. Ne phi ong kumno ne madam? Oh, hooid, hooid. Ki briew kiba la shai kum ma ngi, mo, ma'am, kim don por ban bishni, ne ban lorni, ne ba kin haramni, lane ba kin shu ïakhwan myntoi ïa lade shimet, ne kumba ong ktien nongwei, ban ïa long selfish. Te namar kata, ngi ngi kwah ban wanrah jingshai hangne ha ka shnong ka jong phi. Shu sah shi sah ha ka jingdum te ym long phi. Oh, wei ta ba ïalap ne. Wan ïa ne chai. Eh, chai kong ka sur. I kynthei ter. Oh, eh, kong. Phi lah shisha ban ai jingshai? Da phi lah te ong. Na wan ai wan ïalap shaphang ka jingshai. Oh, balei ngam lah? Ka jingshai kaba kumno phi kwah? Jingshai. Ana, nga kwah phin ai jingshai da ka lait. Namar ba dum. Nga la liak sha thliew. Da, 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 ïa da. Ani ti buaid la ki khuh pos lait de da liak sen ka lait. Oh, thai la ham de thliew thai dei. Oh, me ïa, ïa, me leit peit, ïa. Ïa, me. Khie, khie, samla, ïa leit peit. Ka buaid. Ka wan kren kulmar sa ïa ngi hangne baroh. Sister! Hey, sister! Oh. Nurse! Oh, oh. Peit ni briew la ur. Ani, la mynsaw jur ne, rung, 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 sha emergency. Ani. Ski, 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 ski. Ada emergency song clear ko ba eh. Ani, kata ka hospital emergency. Nga mut ka dei ka hospital sorkar. Tang ba ka dei pynban na ka krem tip dewïong. Sa ba dei uni hi kynbat. Ban ïa khlaiñ sa kan khlaiñ ka men buaid. Dada, ama, dada. Oh, don bok la meh ka lait ruh. To, paidbah ngin ïa klet noh shaphang utu nongbuaid. Te nga kwah ban kylli na phi tang kawei ka jingkylli. Te naduh mynne la don tharai kumba 40 minit ïa ba nga la ai jinghikai ïa phi hangne. Te mano na pdeng jong phi ki paidbah kiba ïa kynmaw ïa kaei kaba nga la hikai? Ma nga, ma nga ba kynmaw. Nga la hikai aïu ïa phi naduh mynne kaba phi kynmaw? Hato ïathuh ïa nga? Buaid u pan jingshai namar ba dum. U buaid la hap sha thliew. Katne ngut phi ïa bun hangne. Hynrei tang iwei ba kynmaw ïa ki kyntien ki jong nga. Baroh ki ïa kynmaw lut ïa u buaid. Chi, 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 chi. Dei hangne kein ba ki sa ong, da kren ïa kaba bha te ym don ba pynsngap. Hynrei ïa i basniew pat tang katne i barit la viral lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Da kren lut kim pynsngap re ïa nga. Ani, ani, balei madam? La briew kha. Ïa ri na sha emergency. Nurse, nurse, pynlam ïa ine. Ani, mynta sngi te heh kamai haleh. Mynta shiphang dang wan ine i nongbuaid, mynta la wan sha i kong. Kop dei kong nongsor hi. Ale, ale, rung, rung, shane sha emergency. Ani kong kong, nga nang mut ka emergency poh hospital tang ma ka dei ka ïing kobiraj. To, to, tang ma ngan ïoh jingkoit. Ïa kong kong, shong. Ade, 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 ade. Ade, balei katu katu eh ka dur ka dar. Eh, la blulut ka khmut ka khmut. Da ur nga ba dih te ki ong ba dei u nongdih. Hynrei ur ma phi pat. Ngin ong kumno pat? Ei sir, long ta ka emergency kaba hap ïa thiah lang bad kynthei bad shynrang kumne sa mo. Wah, ine i kong, i kumba la nang la stad, i kren bieit man, khlem i se ba la thoh hatei ha jingkhang. I de ba la thoh hatei ha signboard, ladies and gent. Ka mut jaundice kan. Nga sumar lut bad ïa baroh bad kynthei bad shynrang ïa baroh nga sumar bad nga te. Shu, ngan shong sa ai sngi shuwa. Hangne ha baranda ne ka kata jingtyrha. Ka jingkyrding kata ka khmut ka khmat. Ne. Balei ka nga leit dih haduh katto katto mynnin. Haduh da hap sa ha thliew ruh ne. Ne, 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 ne. Tang ban leh kumno kan haba la thaw. Ngi la thaw hi. Da peit bad tu i kong ba wan ai jingshai ïa ngi shane ruh. I poi emergency kumjuh hi kumba poi ma nga da. Are, i mama te hap mynnin tang kumtu la long haduh katne. Ka dei me ktung katu ba ong me haba kane ka trok mynnin mem ira ka la kit overload katu katu. La sdang sa ban kren kulmar ïa i tu i nongïalap ruh. Ha kamar kumtu hi la hap san tu shapoh thliew da bym kloi ka poi emergency lei te me. La shu poi beit sha direct tu ka 6 phut hi. Cheka khynnah bym phlang. Kat kane jingshitom no ban kren pynjam daw pha. Oi, oi, chit kane. Oh, Allah. Ho, me. Ka dei me long katu ba. Ka dei me ktung tu ba ong me mynnin tu ba.